Now ways nam show way pat ngi yo ya ki pabun ki jaj ki chingi ki hagani ke jala na kadaw ki nong ya ki dawa ya na ka sarkar hanrai hashwa ban ya ki chulet ye kendu ye ki menteri la ne ki officer rangba bat persngeu haki ya ki ching bat ki ching dawa ki ba ki kwa ya ka sarkar pakan penulong ki chinglet ye kendu ki long ki bajai jai harangkat ke chingra ya ki kot kisla hanrai antara dep objudon ka ai kaban urlong lai no satang kumno kane ke jing bomla ban penulong ka chu pelong ye ki kato kan ni ki nong dawa bakin mi cha surok la ki long ban dei tur sekretarian ne ban chong sha thangan dei tat hadu ba ki nong ye ki kin poi cha kadop chong sekretarian ba ki menteri lembat ka sarkar barok ko wai ki sapesh kor hashwa kata kim sngeu tho la ne kim patio namar kata ngi nut ban ong ba ka dei ka sarkar hi ka ba hi ka ye ki pat ba la da ompat ye ki ompat yo ai ki nuksa halon kene ki ching ong ki bun palat bat ki pat ba hi ki la ban kan mau ngisim nuksa na kajing ki ba aden milar pasai moj ubadai ru onong ilam ka voice of the people party VP ulami surok baca tangan house nem baladem bandawa na ka sarkar mejbnia ya ka reservation policy hachwa kata ka VP bat ba aden kila pha jing tho hanrei ka klem poi ai dei tat hadu ba aden ulapang ki win ya ka jala ba ka sarkar kalha banthung no da ke expert committee ba kan pejbnia ya ka tai kamat kabala trai kam na du snem khat khandai ni puat hakine ki khidet sngi kila don bun thli ki kan hun sang san pathai bat ki riushmet ki bala lejra ya ka jing ajimut sha ka tai ke expert committee bakan bishar la ka don kam na em ban kala ya reservation policy ki senang don shu ki jinit ki janat ki ba ka tai ke expert committee kan sale ha ki sngi banwan hashwa bakan pendip ya ki kam ki jam jongka pan IT ya khai phot sha ka sarkar jala kaneru kan om dalawan dia lada om dai na ka jing sha thangan jong ba aden bat ka jing mi upai ba belim ban le sha ka jaka shong sha thangan jong ne nong ilam ku VP haka bai dai bat kinong hikai lai ngim la shu ban nyeu kan nusin ki haban mi surok wat la kine ki kendet snem balale hanrei la da ki klem ye ki kumto ngin amrat nda yo ya ka ai ka ba ki dawa saha kane ki kenti ka bamenta ka joint action committee JAC ka bakan thob ya ka snong umkiang rata chera duna skor duna umblu takuna kuliang borsana hadu tongseng kileshimia karai ban pakhang klembu por ya ka surok ba national highway 6 ka JAC kala pentip ba haga sngis dang jong ka jing pakhang surok ba kanlong nadu ka khat kanda tarik jong mana jeliu hadu ka por nyu bejem step ka jing pakhang ya kene ka surok NH6 kalong nadu malidor hadu tongseng ka bahaba po ka elaka narpo is Chantia Hills ka JAC kala shimru ya karai ba kane ka jing pakhang surok klembu por an weng tat hadu ba ka sarkar jela ba ka NHIDCL kan shina pendep ya ke surok ban maramot ya ki triu kisar ba shilenter ke surok NH6 hakitan nam chiang bat kumju panchna ya kinal ki bapaka maria pemana ya kene ke jing ki haga sing sajan na kaliang menteri rangba kontrat ke sangma ulalum ya ke jing lang bat ki he ka NHIDCL bat na ke sarkar jela pan ya kren halor ke jing long jingman jong ke tai ke surok bat kumno man penduna ya ke jing julor bat ki ai kilat kilanti ki haban sim nambakan om kata ya kaya kayang jong ki kali namar kata menta ki pai ba ki latip persngu tho ba ka sarkar ka sim ki atang lada ki jing ki lane ki jing penbana jing ki